Kongshak. Nga dang ïa ki kmen kiba khraw ban ïoh sa shisien pat ban ïeng ha kane ka parish kaba thymmai na ka bynta jong nga, kaba i Trai i wan na shen kane. Hooid, parish kata nga la ïoh ban ai sakhi kylleng kylleng jaka shaphang ka jingïaid kaba U Blei u la theh kaba ha ïing jong nga. Te kumba ïohsngew mynne ba ka jingïeit ba i para i kren mynne hapoh ba i ai jingkren mynne ka jingïeit. Kane kawei kaba ktik bha ha ka mynsiem jong nga. Namar ba dei ka jingpang kaba ai, ba U Blei u ai ngi ka dei kata ka jingïeit kaba pynjan ïa ngi sha U Blei. Te ma nga ha kane ka por nga kham da pynslem. Ka kyrteng jong nga nga trai phi tip, ka kyrteng jong nga dei Bah Panieh Nengnong. Nga dei na ka parish Mawlai Mawkyrwat. Te ka sakhi kaba ngan ai mynta ka long ka jingsneng kaba U Blei u la pynkoit ïa nga na ka jingpang cancer. Mynshuwa ha ka jingim jong nga nga long u briew uba ïaid ha ka lynti jong ka pyrthei, uba im tang jingsuba jong ka pyrthei. Khabun hi, khlem da rieh ngan phla rieh jingshisha, nga long u briew uba im ha ka jingim jingsuba, nga long u briew uba da kai bha, uba sngewtynnat tam ban ïasuk briew. Ba sngewtynnat ban ïasuk briew, shata shata kumno, shata shibang bha. Te ha u snem 2013, i kong kynti jong nga iwei iba pang cancer hi, iba mynta i don shuh, i la khlad noh. Te i wan ban duwai hapoh Mystical Rose ne Apostolic Fellowship. Te nga ju wan ong ïa i. Haba nga wan ong ïa i, nga ïohsngew ba kata ka jingmane Blei, ïaroh ïa Blei, ïathap, ïakmen, ïaroh haduh ban pynkhraw ïa Blei. Nga pat nga ong, ki la ïa peit ïa ki. Balei ki ïa kata, balei ki ïa kata, balei ki thap kti, balei ki ïaroh haduh kata. La long ruh ka concert ruh. Nga ong kumta. Hynrei ngan pynlong mo. Hynrei ka dang mih ki sngi pat. Haba nga wan buh ïa i, ngam ju rung ïa i. Ngam ju treh ban shong ïa i. Namar ka mynsiem jong nga kam mon. Hynrei U Blei pat, ka dei kata ka jingïeit kaba U Blei u ai ïa nga ïa ka jingpang. Ka hukum i kong kynti jong nga iba pang cancer. Te nga la ïoh ïa ka jingpang cancer. Haba pang cancer te phi trai phi tip hi. Phi tip. Namar balei, baroh baroh ka pyrthei ka ong tang shu ïoh ïa ka jingpang. La ïoh. Nangta la ïoh. Nga ïoh na ka jingpang. Ba naduh kata ka por nga kynmaw U Blei. Ba nga wan sha Mystical Rose, nga lehraiñ ïa ka, nga shong beit shapoh grotto. Haba nga shong sha grotto, nga peit ïa ka sacrament bakhuid tam ka wan, ka ummat jong nga shu jaw. Ym tang ka ummat ka jaw, ka imut ka jaw. Jaw ïa nga shu jaw. Balei? Ba la sngewsih. Hynrei nga phai sha U Blei, aiti sha U Blei. Naduh ka mynsiem sha. Namar ba la kut la. Kat ba wan peit ïa nga, ïoh pynkhreh. Pynkhreh. Ïa shu pynkhreh lut lut. Ban ïa. Ban ïa. Te ka jingmut jong nga ha ka por la don kita ba wan. Ba pynkhreh. Mo. Hynrei da nga phai pat sha kawei ka lynti, pynkhreh ka mut ban pynjanai ïa U Blei. Mo. Ban pynjanai ïa U Blei. Hynrei ka jingim jong nga pat ngam pat kwah ban ïa. Te hynrei nga aiti sha U Blei, nga pan na U Blei, nga duwai na U Blei, nga ong, Trai, ngam pat kwah ban ïa. Nga dang kwah ban ïa. Hooid, nga dang ïa. Tangba ine i por ba mynta ngam pat kwah ban ïa. Balei? Ki khun ki dang. Hynrei ha ine i por ki dang pat ba mut ban rah ïa nga sha operation. Ka pyrthei ka dum thliew, ka mynsiem jong nga ka dum thliew. Balei? Ka Ka lok jong nga ka i balei ki tieng. Ong eh, ngam tieng. Te balei pat ki sngewsih ne? Kiba ha ïing ka sngewsih. Ba la diaw te mo ki sngewsih. Hynrei ong eh. Ki kwah ïa kaei pat? Ki kwah ïa ka sakramen. Ki kwah ïa ka sakramen. Te i lok jong nga ong nangno ïa ka sakramen te ka por. Hynrei kane ka kawei ka kata ka jingim. Haba ngi la duwai ha U Blei, khlem poi pyrkhat, u wan u para jong nga, i dei Phadar Ri, Phadar Peter Naiong. I wan tu, i wan mut, nga la ïohi khong jai ne, la sngewbha khong sien ka dia. Te por i wan hajan jong nga i ong, nga mut ban ai sakramen te ne, i ong shortcut nga ne mo. Nga ban ai sakramen te ne. Nga hooid ko. Nga kwah ïa ka. Long long shuh ban ai. Ong ki doktor ki la khang long shuh ban ai. Kaba ai ka. I ai tang khyndiat. Mas ai khyndiat. Ka pyrthei ka shai ka. Jisu, Jisu ne kumne. Ïa ki ïa nga. Nga i mas mas Jisu. Ka mynsiem jong nga ka plie. Ong ïa lo. Ïa lo. Naduh ba leit kata, ba leit kata ka kamra, injection bapher bapher, everything is miracle. Ki doktor la rah ïa nga ban operation, ki la ong shuwa kumne. Ngin operation ïa phi, operation ba la heh, ba la major. Ba ngin buh ïa phi hapoh critical ICU shi bnai. Bad ngin buh ïa phi mynne ryndang ruh, phin ym lait kren. Ki rah ïa nga naduh 9 baje mynstep. Ki dep ïa nga haduh 7 baje ka dei. Ka la long 10 kynta ki pud ïa nga. Bad haba ki rah ïa nga sha critical ICU, kumba ong ki doktor, shi bnai ngam sa peit mat, nga tang lai sngi nga peit mat. Tang lai sngi nga peit mat. Bad ki ong ïa nga, phin ym lait kren shuh, mynta nga sakhi phi nga lait kren. Ki ong ïa nga, ym lah shuh ban ïaid ban ïeng, ban ñiah kane, ban trei kam thiah, nga trei kumjuh. Hynrei tang ka bam te ngam lah. Ban bam kumba dei ban bam ong phi. Namar ka sngewbha jong nga ka shu ong bai kumto. Haduh mynta. Hynrei ym don problem, ym don ei namar la aiti ïa u Jisu. La long ong i Phadar, mo? Nga long itynnad. La long itynnad. Nga sngewthuh ba ka jingim jong nga ka ïoh jingim dei u Jisu. Bad mynta nga long kumne ruh, ngan shu ïathuh khyndiat, ngan shu ïathuh te ka jong palat, ngan shu ïathuh khyndiat noh ba ngam pat shu ïathuh pat. Ha ka por ba nga ban shakri ïa u Jisu, nga duk nga la ban shakri ïa u Jisu. Bad kaei ka thong kaba nga ong, ba ngan ïeh nyngkong nyngshah sha ki paralok. Nyngkong nyngshah nga ong ïa ki paralok. Namar nga la ïathuh ïa ki nyngkong, paralok nga ki shu enjoy de. Shu enjoy de. Te nga ong Trai ngam lah shuh, ngam lah mo ban ïeh ki paralok. Hynrei nga ong kwah palat ban shakri ïa u Jisu. Namar ha ki paralok shibun ki picture. Ngam ong ïa ki ba ngan dom, ngam dom, hynrei nga kwah ban kiar, ba nga kwah ban pynbha ïa ki. Bad haba ki khot ïa nga, ki khot ïa nga, nga don ïa, tangba nga ong ngam lah. Ïa nga, ngam lah ïa nga. Nga pyni problem bapher bapher. Kumta shi kumta man ka por. Hadien, paralok ki khot ïa nga. Ba nga la ong Trai ngam ïoh paralok shuh. Hynrei nga don hapoh Mystical Rose Society, ha Mystical Rose, ki paralok ki ïa paralok. Kiba ngam don ki thakri, ngam don problem shuh. Ki paralok jong nga ki sngewbha, don ba pang shata ïa ngi kwah. Ïa ïa shata, tang ka kam jong U Blei. Haduh mynta ne ruh ngam mynta. Te tang ïa ngi shakri, ïa ngi pynshong namar ka por kam shah, ïa ngi ong lang ïaroh ïa u Jisu. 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 Khublei shibun. Khublei shibun Jisu.